Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sunsnem jongka rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong one bantiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas camp bat bidor ha ka jing ya lanti ya ki santali ki maumer ban syakri ya ka imlang ka salang ka Pathfinders ka balong ka way na ki kenhun ka bajumi bah syakmat ban yarap kerpang ya ki longyeng ki baduk bat ya ki rangli ki juki kam shimla shong klihti wat haba ka jela barok ka way kala don hap deng ka jing syak hang kerdep ha ki lai banai kenti ki bala lek no nakadaw ka jing sapriang jong ka klam jing pang covid khat kandai ya ki lat jing yarap syaki longyeng longsem ki badon hap deng ka jing kerdu bam nakadaw ka jing penjari jong ka sorkar ya ka jing khangdam samanta ka kenti pat ka ni ka kenhon Pathfinders kala mi biang syakmat ban yarap penshna da ka yeng ya ka long yeng jong ka kong jewelries kor kalang ka badon hak snong menliem lo mauri ka kong jewelries ka badon sangut ki khonrit bat ka balasha e no halau kurim kala shu up kamai tang da ka jinglet bela jong khon senrang ubadang don tang khat arsnem karta uba besa yala ka kemi bat yala ki para Pelang belakit sebo belakit kendau kat bayok dan kesini bayok dan kesini bamyok dengan bayok lah song hajing dengan bayok te ngalai kat kit sebo te ya at pelang ti pan tu kat bakot ti pan nak karo dan biki ai spai sengi kat biki ai ngasim bai ne dan bayok nyopau sengi ne spai sengi ro tapi sa ti bam hajing men bam para kajing shimti jong kani ka kenhon ban penshna da ka yeng ya ka kong jewelries kor kalang kalong hadian bau rang ba shnong jong shnong melim lo mauri ula pentip sya ka Pathfinders ban thaulat thaulenti naga banta ban yarap lem ya kani ka long yeng ka basa tang hai yeng tap shiliang ka badon khampaji na po shnong da ka jing ai jaka jong ka kme jong ka kong jewelries ka Pathfinders kala yolat ban penyeng ya ka nong rim yeng ka babha ka badon lai kamera kawai pat ka khubor ka bakhamsung tanat shushu kalong bahadien bakani ka kunhon Pathfinders kala sedang ban shnai ya kani ka yeng bathamai nakaliang jongki para marjan marpa kirawan ban ya snok tilang da ka basinyang da ka bormet bat kumju da ka pisa ka Batisi TV ru kala yolat ban sakilang nadu ka sngi baki nong yalam ka Pathfinders kila lejngo ya kani ka yeng Porin sa stasi yung suate ni isapting kacikaro kalong bating te kebalong kencak terting ni set taras parara imay ngasongho sbun maglaon pinsnay kijing guman makite kancayu
hakapor lockdown ni poi biang syate ru kumba ar lai tuli ki yang ni ai jingram but kani kan dei kasien kaba ngiyo pa dia mission kaba kham he kan kasien kaba menta kenti kaba menta kaba ngiyo ban ai da kaba ni penyerap ban personalem I wei ilong I yeng na benta ka wei kalong yeng kaba don kam shisha kata ka jingerap ka jungi kata da ka yeng sem kajing shisha ngiru ngimde bangi let hidala dia bangin tip ya kajing don kam jong kani kalong yeng te dailing ba irang ba shnong jong ka shnong melim mauri ibala iba itip bakata kalong yeng kadon kam ya kata ka yeng bangin yarap mat pensnai ki kumta ila contact lani ila phone shingi ka kunhun pathfinders nama bangi la ai jingerap teng nak banta ka wei kalong yeng haktu ka shnong mauri hagisnem ki baladem te de ma ihi ibala phone ibala thu ingi ba kadon kata ka yeng jaita ilong kami hapo melim mauri hakaba kajaka ka ba iyo na ki bahing bahasa manshna ka yeng kalong sha khlau ba hakaba 4 don yeng don sem but kajing yeng ri ibaret bah lesi balong tang shi tang iwe kamera jing bo hendai ki baki request jushna ilong tang tan lo kataru kalong be da kalentang snap kathliu kalat ka bahe nata de laker tang da ka print sheet te ki isa tang kar marwei ta ka long keme bat ki khon ki bedang red sangut te kalong ka ba kamlong kabasngan na kamanta kata kalong kami ban chusahi kuntu na marba katkum kajing shem katkum kajing ma jong kata kalong kami bat kita gikhun laong ba judan ubri ubajuan menmiet ban pendek iki kaba ubu iki hakajing ma jingman sa uyale ban klo da ka kti ka jong hapo ye nang ta uyale ban liet ya katnumieng ka jong ki te hadu bo poi puat ba nakalian jong kasnong ki hab ban share up miet up sngi na kamanta katu kalong ying long sem te nakalian jong kasnong hapo ka jingram jong tarang ba snong kil arai bakin pan ka jingrap nakalian ka kunhun jongi tingi ru tang haipor ibalingkot le se tang hapo artayo ngila syang meeting kirke hakaba ngin rai ban le ai na banta kani kalong yeng bat da ka jingker khu jong blai ngila yo kata kalat ling ba kinong yarap lem ki jongi kinong le bha ki jongi haringkat ki members ki jongi ngila ai penmi ya kata ka pisa bangin yo kala ban pensionai kata kalong yeng po milim mauri tina kalian kejongi kum ka kunhun pathfinders mo nginum la ban yo ban nani ban je kerting kita kinong le bahagi jongi mo tikong syabe ka buram hi ka bakra ko di blai try kan radi de mo ui bola pli kalat kelinti ulai pensyai ki jumu ji berkat ki jongi ban sim ki senjam mo ki babuan bagi nong le bahagi jongi mo lada ki de ne ki thang ki bahajan ne wat jangai ki parlok ki par jor ki jongi kilani ki bahi yang basem ki jongi dese ka bangan namla sisa bangan siu kliang iki dai ngan ai ki ya ka jing ne bahagi jongi ka ba le si ki long sisa kum ta ki umjer ki ba 100 ki jongi mo hating teng habang itri ni kam ka dong ka pon la su du jikermen ngi le se gi le ngimla ban poi ka thong ka bangi thmu ban pendep ya ki bun ki kam te henry borbor pat aba kile kinu kam bahang so bleiru upasat upha yano ban wan ban long kita ki nong samaria ba bha le se ban nong ki ban ai lem yak takti ka diang ti ka man nam ta jingi te ngaso batsim me jing ai khublei kulum hi baro klim jer ka tengi no ru ki balai don kan lem man pelong ni ka sngi ka ba menta ka ba ipu ipiem ba kamta me nam ta ka ni ka yeng ka sem bakin yo i ka yeng ka sem ka ba ipura ba itanat nam ta jiki bakin chong sa ba kamta me but na ta ki gi habarit ma kin like sisa bun ni ki jing sap tieng jo ka me ka yong haki por ba la dep le se ka yeng sem ki kam chem la long ta ka yeng ba pura nam ta jiki bakin chong sa re kan man kan ni par kan long sha ka yeng ka ba kan pensinga ni ki Haka shitarik uno pra arjar arpo ka pathfinders kala IT yu shabi jongkani ka yeng batamai shaka kong jewelers kor kalang haka jing yalang ka balengkot haka balasak hilang dagi khot jongkani ka kunhon ki nong leb ha ki nong kit kam joka shnong melim lo mauri ki marjan marpa bat ki wei What quan yo bu
ya kini ngim kam ai koi you ru wala ada kidong perlok ngali kidong pasar kiong modeng kim ai lang ngena sa pa pindas ko ngam spesna ngam ju ai nomor kini kam dei tang kajan re ni kedai kata ko long do long snam ha ka ben pat ko sim ni la phong ni kini ila dei di kibai pat kibriu te kini pat ni ku burom yi kong kiri nomor ba ki kam jengi kila putrai adu kata-kata namata jengi kunun pathfinders nomor ki kam bahag jengi man ki kap mengidon kami man ki benta la dei hano kunjong balai don nak kun tingo kabun ga dikte kakam ga jam jengi rei berbuat ni kesan ban ai museum ya kunun pathfinders teknik di simenta ban ai ban kut burom ni ngaklam pun berkat bangan yo ya kan yang medasi kajingon kajonga kalong ba ini don bentalang dengan yo belum ring ngaklam yo pat ngaklam don jing poi berkat hala dia bangan yo ya kan kobri shibon ya pi barok ki members yo pathfinders di shikantian ngapa belong ba pathfinders ngalai don benta pathfinders la komba shisnem tam ye bat kajinga leti kajonga iba pathfinders la le shibon ki kamba ka halba kala ba kan penyo ikiye nata kala ban yarap bon kilong yin ki ba don ki jingduna ki ba bon ba kum juru iya sutana iyo menteri lang namar ngilong kum shibara baro ko ti ba kubli shibon ifi baro yakan ka nok kum jiplang jong fi ngabang galong kum members ngapadyang yakan ni matakasi bagalong kum idaphat jong na pring jong fi kubli shibon Asunguru ya mai bele ai ni keceka bangan tauhi asunguru ya I rongga shnau bawa kelar pinti ban shnai ni kiye asunguru ki bayin ki basam ki belarap ngai kung simi teng berap ngai ti sham chinge ban kam tame ban lo snyam ban phe shu ya ni kiye ka basungu bakarpang e kala cha kasang pathfinder ki kinun isnai lam ban snap ya kichinga pa jong I rongga shnau ngama shu basi kalian ya giting nak thai chumki nga teng ka thu ka dar ba phinya biang ka kamai ki chi bat phin nang ya ki yo sha phai sha khma ngam ta ne ye banai phi ba ro ble isne nga rei lai tang ki jing duai ki jing ka khu ha ble bon the sai ki jing ka khu halor chumpi bat ya ka yeng ka sam chumpi ba ro ble shi bui phi ba ro